ngai ku play ye je pi way pe way ki paralok bat ki mensiam ki ba kodor ki ba ju ngap bat sha score ka ni ka tien ka jong play lada ka ni ka de ka sien ka ba ning kong ye pi ba phian phai sha ka ne ka channel nga kerpat ye pi ye ka ba phian subscribe ye ka ni ka channel khnang ba phin yo i ya ki khubor ki bangi jupen mi man la ka step ka jingpu son hagani ka clip mat jongani ka step kalong na ka proverb pra ka de khot ka bakhat lai ka tien jong blei ka ong kum ne ngan pule tangi ki benta ki ba shaneng jong ka ne ka de khot ka bakhat lai ka jing ship tieng yo utrai long ban shon ya ka bas niu ka e ga ne ka jing ship tieng ka ba ka bible ka kran ka jing ship tieng ya utrai ka ba ka bible ka kran kam dei kum ka jing ship tieng ka ba ka perthai ka sngo tho om dei ka jing ship tieng kum ba don manura manuba ship tieng ya ka ba dom ya ka pot man miet ka jing ship tieng ya kim rat kan sha ka jing ship tieng ya kita ki khnyang ya khla lani ka jing ship tieng ya ka no re ka no ka dor ba itriem lani ba ima ka jing ship tieng hang ni ka kran ya ka jing tieng buram ka jongi ya utrai ka bible ka ong ba ka jing ship tieng ya utrai ka long ban shun ya ka pasnio haba ubriu udon ni ka ni ka jing ship tieng ya utrai ka ni kan hikai ya ubriu ba un shun ni ka pasnio lada pikwa ban tenju ya lade lani ban examen ya lade ban yet ya lade hato nga ship tieng na ya mi utrai bangin examen de tang daki kam ki bangile ladang ikiar na kabasniu ladang isyon ni kabasniu ladang im sngo tenat ban yeng bat kabasniu lani ban yayaj bat kabasniu ban ya kersum kti bat kabasniu kamut ngidon ka jing ship tieng yu utrai kani ka jing ship tieng yu utrai kadei ka foundation lani kata kanong rem ka ba ningkong e ya u kristan kadai ka nong rem ka ba ningkong e ya u kristan lani kita ki bala nge hu Jesus Christ ka bible ka ong anaka proverb aba khandai ka khot ka ba sipo ka ong ka jing ship tieng ya utrai kalong ka jing sedang ka jing start ka jing tiep ba khoi kalong ka jing syam phang ko an sim ka tu banta ka bang ka jing ship tieng utrai kalong ka jing sedang ka jing start kadai ka foundation kadai kata ka abcd jong kata ka jing ngai kristan lada ubriu umdon kani ka jing ting burom yo ublei nganong epi kan don bet kata ka jing bakla lenti ha ka jing em ka jong ubriu lada ubriu umdon ka jing ship ting yo ublei unom mani yo ublei unom yaro yo ublei unom ken kordor ya kata ka yeng ka jong ublei unom ken kordor ya ka jing dua ya ka tien ka jong ublei na ka daw ka jing ship ting yo trai da dei kata ka nong rem ka ban ning kong e ya ka jing em u kristan ka jing em jonga bat jongi na ka daw ka ni ka jing puson ka ban lengkon ha ka ni ka por ka bang kwa ban ngan ra kata ka long tu ngin pu ya ka ni ka jing ship ting ka jongi ya trai namar habang ipet haga tien ka jong play ru ke thu yangi ba ka ni ka jing ship ting yo trai ka dei ka kamram ka ba manga bat mangi ni haban le ong na ka kitab u ecclesiastes ka linong ka ba khat ar ka de khot ka ba khat lai ka ong kum ni ka ne ka long ka jing klum ya baro layo sngo ship ting ya ublei bat sumar gi hukum jong u namar ka ne ka long ka kamram ubrio ban ship ting ya ublei ka de ka kamram jonga bat jong phi ban ting burom ya u kumbalong ki khon hakmat jong ki kemi ki ba kim jukren klumar kim jukren thala nangta ki le don burom ki le don akor de namar ba ki ting burom ya ki kemi ki ba hagane ka jing ting burom ru ki khon ki don ru ya kata ka donot ban i ru ya la ki jong ki kemi ki ba habadon ka jing ting burom ki kemi ki pa ka don ru kata ka jing i kam dei kum ba ting ya ka no re ka no ka ba itriem
ki khon ki ting buram mi ki kmi ki pa nang ta kumbalong ki khon hakata karukom ki bange jau jisu ru ki deban don ni kani ka do nu ka jing shep ting yo trai haba don kani ka jing shep ting yo trai kan penlong yo kristan baun ie yo blai haba don ni kani ka jing shep ting yo trai kan penlong yo kristan ban im kata ka jing im ka ban pen sngop ha yo blai di parlok ba ie kani ka long ka ktien ka jong blai lengkot ka bangadon ban ai hapdeng jong pi kani ka por to ublay yung kerku lengba kani ka jing puson na ka ktien ka jong ublay ngan duai na ka benta jong pi wei kukpa jong yu bah beneng awan pandem ahmat jong me kani ka klip mat jong ni ka por nga duai kerpang na ka benda kini ki khon ki jong me ki basngap ki basha skor kani ka ktien ka jong me haga nehi ka por bad haga nehi ka klip mat ka bamenta don na preng jong ki la do no e kata ka do no jong ka jing ship ti me Henry to bu no haga ni ka klip mat try bu biang haga do no ka men siam jong ki bakin tieng buram me ablay jong a try nga dwai ka men bat scam me ka jing im ka jong ki na ma habaki bu habaki don ka jing ship tieng ya me try kan penlong ki bakin kiar bas dio kumangila pulero na ka kitab Ecclesiastes ka ba me hikai me ong paka jing ship tieng ya me ka de ka kamram ka jong ki brio long bala ker khui ker teng ba khoi ba khrau ga jome ker teng chi sungi duai amen ban amen